katakan ako simpor nimla panikenak government deko nakong napsimsa ka jimut ka advice jimut da pi knet kan sa jepang ki borok ki bangalayo sngo ki kubor ha ki nikisni ngawan man mi hang ni haransan nakawai ka jingkran jong wai uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban song thu tang ko kon ju thai ude na nat nakong napsimsa ka ya ka ba ukran parsi unde ba bila ati buka teman reference of the committee ro nakong napsimsa ki bilin jong to isno uba arden ubju sam only then we'll be able to discuss it. Uba arden ubju sam scheme That is totally wrong. Sila de And population you know bon very well. but ki MLA hi ba la da pisngo thu kim dei tang Nang bataru nung ki dei silong ki nung musna bernihan. nganong tangkat ta Always a but government. sakawai hang ne hapo Meghalaya jong idan kan nungut ki MP nungut ki MP ma nakashilong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba la da lejelap election la da Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki ba da lejelap election hana ki hana ni you want stenti kum tang ta da lejelap situ ki on ta kijing mo da yo gane phim so thu tang ya kataru dengan cu ai pila da phim so thu shumi be chakmat ban kali ya ka ba phim so thu phim jude ban kan akstap pada haba phim tip ya ka ro dengan cu ai phi ko ba be halor ka parsi ka ba phikren ka ba phi ong la da yo lok ma shu et klem sajan mento ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum ta nga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lej pule doktor lada un ndau la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulej pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat yaki breu jong kajala lada udah doktor ni lada udah wayu yuro Henry kat utali nong mi khmat ubaya sat an pitharai supet na bai tanya ke konstitusi la jong habai tanya ke lapangap ke badan halendet yeng jong phir phimla bani i shiri shanong kram phili jo i ngan chui phi nai mi shakmat ngi hang ne man ta ka ni ke jala ba e jongi ka don tang ka jingkulumar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ula penkup ia ketin kiput ki plang jong bat menta kala pau syai lada yangi upat ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapanga plilei ula khen senan itu ithap bania klem ko uang senan ki syong hing lada ong mangama phi syong haying lawan peniap ubru dang step Henry kren hi sai pan kelet lut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka baba lada pilong kumuta unong mi khmal lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai kren syong no pila syukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo samr khe ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko ba ong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu u doktor nong laj unlit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kan dhir urahul kan dhir umpat yo ban kren sikenta uta unang laj yo balatip lapa ku menang laj ada itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang laj tengam tip ngamla aban ai jing khen le un kren ne em tang siteng minit ro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de ki we phinyo ban keren kata nai keren pen bit ai ru em nai keren pen bit ai ru em ko mado pila dai we na ki angleng banelap election namar kumu mado lada ulet lele kum chethe un surat kut tang ka bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi ying jongki kata hi ga diga chik shisha Orang ipi wat bisa ki ru ha ka baka sarkar jong phiko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bisa ngangam wat nget yang upat ba shus ngap Henry wat nget bisa ri ma pi dala de dala ka jong ka khat hang ni ha jela jong ka ka badan kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shang pi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hang ni ha jela Meghalaya jong ka nap tiang ka ba ule bhau MLA jong kin laj im tharai Pinam laj im kani barok ka banang kong kadi ba phim so tho ya ka jinglong si men si para haying hasem la da shem jancar utu la yimi tang tu la da shem jancar tang tu mi tang utu la da kidon kirang ma rang ba ki ba mi syakman banya sait lem na ka ban ta celah handai bon mit ki ba mi tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
Kalong ka ba do kata-kata. Te ngasu ong ipi tang kata. Bakani ka sorkar le naik mi lenti. Te ngasusun gitu kisam lama ki badon sap. Wat kmi lenti ki erot na ka sorkar na marka sorkar kam don sap ban PJP. Kumba kam don sap ya lade kam don sap ru ban PJP. Ngan oi pi lada syaki wi ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki pa bon ha ki sap ma hani jelami khala ki kentiu hani jela jongi kim kentiu ra namar balai namar kim don sap ki emle jongi ro ya ki badan ka sap bam ra kumbara kam long kumbara JCB machine kum to hani lada pim dan ya ka sap bam leno ki borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator bat ka issue border khapot kadi ka way na ka issue ka bashar khay bhaban ya kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ro ko sarkar be phimdan jing start ba pintre da ka buj phide ka sarkar ka banuna buj phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar ban be na ye pi da ka ekalat pintre ha ba phimdan ya ka sap kardan ro phimdan jingnan jing start sing phang ro phimdan ka buj ka bor phimdan da ka ndala siap lilai sakaba sabam long laklet no te laklet no kini ki barok shu ya pet hima pi pet ma ngam dan kamban pensai ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensai kita la da bakla o baduk pada tang ya ke distrik konsil pi yo da barok shirta barok jing im ban pensai ban pensit ban pensyat la dai kat kejing lek ke sarkar kan ni ya duk saulut barok pitharai ba ngade ngam ongre kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la akhir ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na ngakwa betang ya kinong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ke jai ban riwa ka cingsong suk song sengan batang kom tahi kublai shibun kublai chi jan bye bye